Ban yale ban pensutu igi samla bakin kiar na ki kam sniu ni ban ngop ha ki jingdi ki basniu ha ki sito din jong kata yau ka KJP Synod Sepngi Urban Mission rengkat bakatna social welfare ila Pynlong ya ka program Breakfree 22 ha community hall jong ka dorbar senong jayau siap halum pelan ya kani ke jingyalang la plie da DSP OPS uba Ivan B Dingdo kum ukongsan ha ka balai don lang u director jong ka KJP Urban Mission u Reverend NM Yang Rai kinong hikai beki kiri sampang ki bala ajing kran ha kani jingyalang kila ajing hikai bat jing batai ki khna school bat ik samla pulie na ki school beki college ba repair jong kanong ba chalong kila kentu ki khna baki deban kiar na ki jingdi ki basniu kum yo drugs ka kiat kunja secret ka jing bam yo duma ba ki ki ban kta ya ka kot ka khya ka jong ki bat ya ka jing em jong ki hi bra ko we kire sampang kila ongru ba ki khna menta ki de ban nang ban jet ha ba ki alang parlok namar don ki bayat ya kalenti ka babha kat badon pat ki ban yala mi ki ka jing sniu bat ban pengop bandi ki jing di ki basniu ha kani sngi la Pynlong ru ya ka jing ak drama ka bala ketik ya ka jing mut jing perkat jong baro ha ka bala pen i kumnu ki khna bagi samla ki cha kring ha ki jing sniu bat ka ei ka baki de ban le ban lat na kata ka jing sniu hadian ka ne la pensu tenat bat pensong shit ya baro da ki jing ruai na ka kenbun mani